Kin nong sharai bat ki para pengai bi jong ka balang lum siam nga khot lang ye phi baro syakani ka jing syakri balapan be da ka balang lengba ka YouTube channel agi yeng kisem ki jong phi lani hangno ba phidan tonias no lang hakani ka por hakajing mane bat ka jing syakri ka jongi kom ka balang yo play norway sa muong toya kanwat sngo tanat yo try phi ka perthai baro to syakri yo try da ka jingkmen to wana khmat jong u da ka jingruai na mau try ulong babha ka jing is nei jong u kane bam je kot bat ka jing shisha jong u pateng la pateng men reo ine pateng ya ka jing syakri ka jongi yaw blai da ka jingruai ka ba shispa sau pholai ka jingruai ka ba shispa sau pholai on i ka seyan kom kayor lahang ni tengit kan miru lawai da kabor bakhoj ba pernai de jingruai ka ba shispa sau pholai on ikaseyon kum kayor lahan ditongit kami rulawe agapor pakun papernai de hapodengkan long baswai kan teng syangkat kasni kan gup kahok ukris utrai unong bakli jongi kateki jenjar ingkona syiar tahiban pun ya kani aingan syak sngopa kashi dong ngamben nun ai bornang yan germen skem la syaka kading kabakun chumom ngan shem ya leiklem jing ding ku nong pentungen ku tu ai kajing syai hari klau kading bakular ibu trai pensim ulei batau nari syomrau harus him syari reukut syaneng ensmiun o benbit gading yoba lalat geleng ki para bangit bi agni ka porpat nga khot lang ye phi baro ban sya skor ya ka jing pule na ka tien ka jong blai ka bangila ban syam na ka gospel Matthias kalanong ka ar par kit khot ar pulai adulai par bana kitab u Hosea kalanong ka ba khat lai ka khot ka ba khat sao ki tien ki ba ong kumne agata ka sngi kilawan hau kisadusi ki ba ong ba ka jing mi pat kamlong de kala kliyo kidaong kono hikai Moses sulong lado nu noru uyapno ubam dan khon bau para jong u un syong kore mi gat nga jong u badun penmi sembai lau men la dan te bat ngi ki nyongot si para di ubahaswa ula syong korem ula yapno de aba dan khon la ino elaka tengah
au para jong o kum juro basi sin bot badu ba arsin bot haban dalut kita ki nyongot adien kita baro kilayap no kata ka kan thairo namar kata aka jingmi pat kan long kat nga jong no nakini ki nyongot naba baro kilayo kurim yaka ujisu udiathu ulong haki phi bakla ba phim tip iki jing tho lamni yakabor ublai naba hakata ka jingmi pat kimya shong kurim kan lamni yapan shong kurim hanrai ki long kom ki angel ublai habneng hanrai shapang kata ka jingmi pat kinong yap him sim lapuli yakata bala ong ublai hapi udong ngau ba ublai u Abraham baru ublai u Isak baru ublai u Jacob ro ublai long ublai kibayap hanrai jong kibaem ngan sius pa yaki nakakti ka jingtep ngan pelat yaki naka jingyap a ka jingyap hangno ka jingyap klam jong pa a ka jingtep hangno ka jing penjat jong pa leun kerku yak ba syashkor yak tien ka jong ublai ngin ye duai kumni ublai baruk pa ba e ujongi bab neng Iwan jan jomi ko kenal bakodor akini ka no phaisngi ban aingo yame namar ka jing don ring kat ka jome lambat ni aingo yame ko kenal bakodor namar bangila yo ban syakri yame langba kini ka online service ya ka baka balang kala penbet penbiang au blai drive bis nei wat langim la ban wan ban kiu ban don lang ka yeng ka bakentang put ka jome Anrai pendap ko kenal bakodor yaki yeng Kristan jong ka balang daka jing dan ka jong me au blai ni wat ya mat ka jong me ni wat ya ka jing dan ring kat ka jong me agi bakum kini ki sungi ki ba bat ki ba sitam kham tam ba kini ka lam COVID-19 ko kenal bakodor kerang sap liang keleng saudong jong ka perthai ni ai ngoi me ba melari kendong yang i ko kenal ngadua ya menam ta kita ki bapang ki basitam kita ki badok ki bakerdo to pen khya yaki to sumare ki bat pendap yaki jingdan kam jongki ngadua ya me ko kenal bakodo na ta ka balang hang ne alum siap ka balang hari kasi ka balang hari India barakaleng ka perthai bah ka bakum kene ka por kan mat ka bor ka jing pen thamai man se makhoi jame ngadua ya me nam ta ki nong san syar ko kenal bakodo Nam ta kitu ki bele hak mat pan khanglat ya ke jing priang bar ke jing tha jong ne ke khlam sumare ki dan ringkat ma mebat ki ai ke sunge ya ke jing dan jong me ko kanrat trai bi bis ne ngi ai ngo me mar ka tien ka jong me ke bangli sunge ha ke ne ka por ai bangin mat ya ke bor jong ka jing yap bar ke jing mi pat ke jong trai jing yu chi so kres ba ke tang trai ji sungi pa ne ki ne baro Mentai ki bam jukut bahla kata ro. Amen. In wai sakawai ke jingruai ke basaus pa pra posau. Ke jingruai ke basaus pa pra posau. Barhadin kata ngin sayo sngau ye ke ktien ke jong ublai. Akari tenat Bausan syar utrai, ngan let poi enda jing trai lawai. Da jing ai pula, bat nong penem ngan long, ngan don pan singet nem, bangan pong. Baro lightly kit khot bar chorus, kirwai ba saus pa proposal. Bausen jarutrai ngan let boy honda jing trailawai da jing ai bela bat nong pen im ngan long ngan don pan
snyat ni em pangan pong ngan don pan snyat ni em ngan don pan snyat ni em bala pen dak lur pa pernai onda jing let lawai haying shong ne ngan boy ton ni em kapan snyan ba pernai kat ba jing em dang sa ngan syakri la utrai kimen sim na jing jon pan ben pai pat kaburom na u hagas mi kabakrau tagik tin jem nutam un pen pau ngan don pan snyat ni em ngan don pan snyat ni em bala pen dak lur pa pernai onda jing let lawai haying shong dengan boy don ni em kapan snyan ba pernai ajing kmen bom laong onda ya ungan shem ban ai di ki pai la ba kordor jing sukata gari kanang bang nang janai pat kapan snyat burom ba pernai ngan don pan snyat ni em ngan don pan snyat ni em bala pen dak lur ba pernai anda jing let lawai haying shong ne ngan boy don ni em kapan snyan pa pernai Kinong syarai bat ki para bangij bi ej baro jong ka balang lum siam. Lambat ki weiru ki para bangij ki balaban sengap ye kene ka khobor lengba ka YouTube. Ngai kublai ye pi sa sin pat aga kerteng jong try badunong pen embe ej e jongi u Jesus Christ. Doblen kerkhu ye pi I wei pe wei lengba ka jing shashkor ye kene ka khobor ya ka ba phila ban sngap haki yeng ki sem ki jong phi ne hangno ki jaka ki ba phi phidan pravang bi e ka phang jong ka khubor ha ka ne ka por ka long ka jing em haden ka jing ya bat ka jing mi pat ka jing em haden ka jing ya bat ka jing mi pat ya ka lapen song nong rem na ka gospel Matthias ka lanong ka ba ar puar kit khot ar pu khandai hadu lai pho ar ngala puli yakni ka banta hagbas dang nadu kan khot ar pu lai hadu lai pho ar manta ngan puli biang tangi ki khot ar pu khandai hadu lai pho ar ki ktien ki ba ong kumne u jisu udia thu te ula ong haki pi bakla ba phim tep yeki jing tho lamne yakabor ublai Nava kata ka jing mi pat kim ye shong kurem kan lamne ya pen shong kurem anrai ki long kom ki angel ublai habneng anrai shapang kata ka jing mi pat ki nong yam him simla puli ya kata bla ong ublai happy udang nga ubau ublai Abraham bat ublai Isaac bat ublai Jacob ublai omlong ublai ki bayap hanrai jong ki ba em ublai omlong ublai ki bayap hanrei jong
kiba ngina duai kok pa jungi bab neng sa shi sen pat Iwan ban damret hakmat kis lajat ki bak ho ki jong me aw blai banwat ya ka mat ka jong me ya ka bor ka jong me bat ya ka jing dan reng kat ka jong me drive ber be yus nai u shakri u jong me u yang ha ka jaka ka bak kentang tang kom mu briu u batlat drive be yus nai ya rap yo ban sngo ya ka bor jang ka khubor ya ka jing bang jong karu atrai ban matru ya ka ni ka bor jong ka khubor habaro ki ben yo sngo ya ka tien ka jong me aw blai ban gentang ru yo shakri jong me da ka jing shisha namar ka tien jong me ka long ka jing shisha ublai long ublai ki bayap hanrei jong ki ba ang utrai jisu yaki sadusi ki parabangil biit hakabas dang akwa banyalam jingmot ya phi kat tu kat ni sapang ka konteks lane ka jingjia ka bayadai bat kan nongrem balajit na ka benta kane ka khubor abangi puli ka gospel ka jong Matthias ka lanang ka ba ar barok kawai ngilap ba ki Farisi ki nong tho ba ki Sadusi kila persyang ban riam yu Jisu daki jingkeli ki baki perkhat baki long ki ba ethan yu Jisu ban jubab hanrei amdan ka ba Jisu tip lane sngo Jisu la jubab yaki jingkeli jong ki khlem kano ka jing ahar tatien bat habaw la kli klayaki angak tien ka jong blai amdan te ubala baniatu shikan tien yu lamne amdan ubaslan klishu yo nado katagasngi u Jisu ulang ukbon oblay bat ulang hiru oblay komta ulang ubat deblut ubat dan borlut ubat dablut haki jaka baro amdan kano ka jingtho lanika theory amdan kano ka theology ka bajleo ka palati ka jing sampang utrai Jisu hanrai ki Farisi bat ki Sadusi kim sot hu yakata namar kim nget baulong nang penem jong ka perthai para bangil bi kit khat ar bkhandai hadu lai phuar ki bangla pule mantan ki long ka jubab jong Jisu yaki Sadusi ki bala persyang man tenju yo syapang ka jing haden ka jing yap bat ka jing mi pat ki Sadusi kim nget bakadan ka jing mi pat lamne ka jing jang ka man sem hadien ka jing yap kim nget bakadan ki dan ki angel ki joblai kim nget ro ba kadan ka bainong hadien ka jing yap unong tho ya ka kitab ki kam ki apostol utho shai kumne ong namar ki Sadusi ki ang ba amdan ka jing mi pat lamne ki angel lamne ki man sem kam ki apostol arpulai kat khat ka bapra kane ka pansisha ya ka jing bakla jong ki Sadusi ha ka jinget parabangi bi ki Sadusi kilia thu hau Jisu japang ka wei ka kan thai ka ba yo korem mi ki nyongot ki sipara namar bo wei hadin wei pat ula yap no klem yo khon bat makaru kala yap no ka jingkeli lani ka challenge ka ba ki dan yo Jisu kalong lada pi ong bakadan ka jing mi pat yo ang o Jisu hadin jong ka jing mi pat kan ni ka briu kan long kat nga jong no nakini ki nyongot lok ba ye ki Sadusi ki perkhat bahaba ka met kalayap ka mensim ro kalayap lang hanrei lada ka dan ka jing mi pat ki perkhat baka jingadei hapdeng utnga bat ka tnga kadang sa kadan ka jinga per ka bakrau hapdeng ka perthai ka bamenta bat ka perthai ka bansawan ya ka bangan sakren ha ka benta ka bakhadu jongane ka khubor domanta ngini apet yiki light liki startup kibe dei bat ka nongrem ka bangala jet ka baningkong ka jing hadin ka jing yap ka long ka bashisha
kajing em hadin kajing yap kalong kabashisha kajing em hadin kajing yap kathau ya kajing em jong kaman sem kisadusi namar bakim ngai ya kajing em hadin kajing yap kim ngai ro ya kajing mi pat komta abakilia tu syapang kabri kebala yok kurim ya ki nyongot sipara kila kelio jisu hakajing mi pat kan ne kabriu kan long kat nga jong no nakini ki nyongot abau jisu ula juba pia ka jingkeli ula kedau arteli ki jing bakla jong ki sadusi kawai wang pi bakla ba phim tip ye ki jing tho pi bakla ba phim tip ye ki jing tho kawai pat pi bakla ba phim tip ye ka bor ka jong ublei ki sadusi kim tip ye ka bor ka jong ublei ban pen bet ye ka jing bakla jong ki u Jisu lapan kan mau ya ka jing kren ka jong ya kren ka jong blai baru Moses abau blai ya tu Moses wang ngau bau blai Abraham baru blai Ishak baru blai u Jacob ro kini ki patmen jong ki jiu u Abraham u Ishak baru Jacob kilaya plus lamba hare abau blai ya kren baru Moses uya thu bau long ublay jong ki apartment jong ki jiu ublay simlang ngalalong ublay jong ki man ba ki dang em hanrei ulang ngalong ublay jong ki kabamat bakini ki apartment u Abraham u Ishak batu Jacob kidang em hado menta bat ublay halor kanikan nongrem u Jisu pensyai bau blai lang satia u blai kibayap hanrei jong kibaem u Lukas u thoshai de lang u blai kibayap hanrei kibaem naba baro ki em au Lukas arpo kad khat kabalai po pra kamen sim jong baro kirungai hadin jong kajing yap ka em hau blai ka jubab ka jong Jisu ka kedau syai ba ka jing em jong ka mensim hadien ka jing yap ka long ka basisha para bangit bi ya ka mensim amdan bala ban penyap kinong penyap riu kila ban penyap tang ya kamet kimla ban penyap ya ka mensim kitu kiba penyap ya ladiro ki penyap tang ya kamet hanrai ka mensim jong ki kan yai em ladau no noro upenyap yala de kaman sim jong u kan yai em hanrei kan em hakajing kodit namar ba kam simla pai mat chau blai lane kala kabamut hanrei suk kita kiriunga kibala kala kabamut kibala yo yakajing sus pa daga sna mutrai Jesu but kibayap how trying kaktino blai kong sok kita kinong yap kiba yap hau try na du menta shisha ong man sim bakin yo shong thait no na ki jing 3 minute jongki naba kita ki jingle jongki kia bot rengkat bat ki jing pen pau khat lai kat khat ka ba khat sao lok ba hi ngi jier wai se phang ka jing em ka ba sok jong ka man sim ki ru ngai hadin ka jing yap Jirwai unong rwai wang sok hakik tiu Jisu hasyadem jong usok daka jing e un sumar jiu nom yanga badok para wangin bi ngaken mau yo wei unong shonar ubaka kerteng jong u kalong u Philip haka jing thia pang jong u habola shitame sabau un klat no kalok jong u hapdeng ka jing du jing kermen bar ka jing ngosi kala kelio hel pishap ting mo banyap Philip ula jubab em balai ngan siap ting habangan let ban em badu Jisu ubala yap na ka benta jonga bat ubala job no thiau ya ka jing yap te balai ngan siap ting ong Philip om semperkhat dang ya ka jing em ka bamenta
Hanrei ukam perkat bat ukam kuwa ban bat Jesu hakajing kaban sawan lak ba ye kajing hadin jong kajing yap kalong kabashisha kasertap kabahar kabanga kwa bani kren bat pia kene kapor kalong kajing mi pat kalong kabashisha kajing mi pat kalong kabashisha kaktien oblay nado ka testament kabarem hado ka testament kabat mai ka granshai shapang kajing mi pat shapang kajing mi pat u Jesus Christ shapang kajing mi pat chong kirunget ho shapang kajing mi pat chong ki bom ngai tru komjo shapang kajing mi pat u Jesus Christ u Isaiah wang ulang ngoi teli ya kajing yap chiunam Te utrai blay on nyatno yaki omat neki mat baro bat kajing kran ben yo patlang jong on simno naga khandau baro lamar utrai ula kran yakam haba kran kaktien ka jong blay kamat bau blay ukran parabangi bi haba Jesu lawan sigene ka berthai ula yalap ya kajing penem ula yalap ru syapang kajing mi pat udang ngalong kata kajing mi pat bat kajing uta ubanget hanga lau layap un yo ban pendap ya ka plan jong kajing penem Jesu la dai ban sya halor kading pna namar ki pop jongi kom tau pol utho ukres ulayap namar ki pop jongi batla tep yo batla pen mi pat ya uru hakabalai kasngi kat bakum ke jing tho Jesu la jap tiao ye ka bor jong ka jing yap hakajing mi pat jong hakasngi ka balai kom tau pol ukli ya ka jing yap akajing yap hangno ka jing jap tiao jong pam akajing yap hangno kasni jong pa para bangit man la ka Easter Sunday ngirwai jing yap kamla banbat Jesu nong penem yu mau bakang urat utrai jongi Jesu la mipat bat yang ngiru an sapan mipat da kabor ka jong blay ka jing pen mipat ye kirunget ka long ka kular jong ka tien ka jong blay nado ka testament ka barem blay ang au nong ya thul pa Hosea kalanang ka khat lai ka khat sao ngan siu spa ya ki na ka kti ka jing tep ngan pelat ya ki na ka jing yap ka jing yap hang no ka jing yap lam jong pa ka jing tep hang no ka jing penjat jong pam ha ka kular ka jong blai ni bu ya ka jing kermen jong i norwai sam uang blai on pen ya ka man sim jonga nakabor jong kajing tep naba un pediang yanga kasam ke basab khandai kat khat ke bakhatsan ublay ulang badan bor halor jong kajing udan bor halor kajing yap bat kajing tep ro kat no kilong ki bapla ki kam kikti bat kabor kajong ublay Shushu ki para bangit biit ni day ban kan mau baki ba hak bat ki ba pop ro kin ya mi pat kum jo utanial utha bat buon nakita ki ba yot ya hakat domet ka khandau kan kin kandet ki wei sha ka jing imbam je kot bat ki wei sha ka jing leran bat ki jing jaburam bam je kot Daniel khatar kat khat ka bar ka jing mi pat kalong ka ba shisha ya bara Jesu hiu kran ya kene udang what's ngau kandet ya kene laba ka por ka ja hakaba kita baro kiba haka jingtap kin yos ngau ya ka jing perta jong bat kin ya mi no kibala le babha sya ka jing mi pat ka jing hanrei kiba le baman sya ka jing mi pat ka jing penrem yonesan arpo pra hado arbo khandai ki continue Jesu ki kedau syai baka jing mi pat kan ja haka jing bishar ka bakhado ki bale babha sya ka jing imbam je kot bat ki bale baman sya ka jing penrem
bom jukot. Ublay ubishar yang iman laka kelemat. Ubishar yang i hakani ka poro. Hanrai ka jing bishar ka bakado. Kan lang hadin ka jing mipat. Kaktien ka jong blay ka krensyay. Labu yo brio ban yap tang sisen. Bat hadin kata kan wan ka jing bishar. Ka jing bishar kam lang sati ya ka met ka bayap. Hanrai ya ka mensim ka ba em. Bat ka met ka balapan mipat. Ka met ka bampot ken. Lak bait hakajing itu pau Yohanes ya kajing bishar ka bakado latho komne de kaduriau kala IT no iki bayam kibadan hakam bat kajing yap bat ka hedes kila IT no ya kita kibayam kibadan haki de la bishar yo way pa way barok kat kum ki jingle jongki Tijar ya ba omsim la syam haka kita hakata ka kitab ka jeng em labret yo syakata ka pung kadeng para mengit ka jing bishar kalang ka basisha kamba ka jing mi pat kalang ka basisha ngakan mau iwe rutmen hapar yang ibala propose nem tam ka karta basyong hapdeng ibalong iwe napdeng Kitu hakatan kibabat perking ya ke jinget kasi. Abai lalong Kristan hakawai ke singias nem ar hajar nreo. Ilayu hi ya ke jing itu pau sepang ke jing mipat. Kom taile tu halaki jong ikon kik siu man kapor ya ke ju si ka ju. Kom juru hangi kinong syarai. Sepang ke jing mipat jong kibayap. Yong kimi na ki jing tep Hakimet kibakat baklan maham. Kom kibalapan kre yakapor bansa khatno yaki. Kloilan kimi bat kiu so chajrong lem kano kajinge. Para bangin piye kimi hakimet kibakat bat baklan maham. Ki kiu so chajrong lem kano kajinge. Ngi baro kibios ngau yakajing yatu jong i. Ngelas ngau plas yakadaye. Hakajing mi pat. Hakajing pen mi pat ki bayap. Para mengibi ju blay. Open yaso. Yaka met ka bampot. Bat ka mensim ka ba em ka jongki. La bandan hanrei haduk kini kisngi. Kibriu kibalang kom ki sadusi. Kibam ngait bakadan ka jing mi pat. Upolu to hanrei amdan ka jing mi pat. Hanrei lada amdan kajing mi pat kibayap di yau kresru amsim lapan mi pat lada amdan kajing mi pat kibayap di yau kresru amsim lapan mi pat kajing mi pat kan jasisha haka sngi bishar kabakado ban bishar yaki jingle kijongi kijongam Kijong pi labha nesneu tijar yau ba amsim la syam hakata ka kitab kajing em labret ju syakata kapung kadeng jing pen pau arpo kat khat ka bakhat san o jisu hi olang kine kin lek no the syaka sitam bam jekot hanrei ki bahak syaka jing em bam Jukot Matthias arposan kat khat ka basau pon reu. Ni pai manta syaka benta ka balai bat ka khadu jong kanega khubor. Kajing em haka perthai bakan zaman sem hadin kajing mi pat. Kajing em haka perthai bakan zaman sem hadin kajing mi pat. Kajing em haka perthai bakan zaman sem hadin kajing mi pat. Kam long shu Kom kajing em haka perthai kabamenta. Kadan kajing apher kabakrau hapreng kini ar teli ki perthai. Syuaban pai syaka perthai kabakan zaman sem. Tungin ya pai liak syaka jing long jing man jong ka perthai kabamenta. Ka perthai kabangi em menta. Kani ka perthai kalang kabadap tang de kijing ma bar kijing sen kijing cenjar sudah. Ngi bayi kijing ya tholopa lanang pendap nakawai ka spasnem syakawai pat ka spasnem
kini kisngi ki jongi khamtam lanang pendap stati ki jia thulpa kila banlong kaya kabakado kabalanang khamjan sakabakot ujisru ulaya thulpa yeki jinjar ba kibreu hakne ka perthai kin yakendo akisngi ki bakado wangkit ma Pinyos ngau yakit ma hapneng ka wei ka hima bat ka wei ka hima kinam sneu kijing yap tham kijing khnyo jumai habon ki jaka kajing pansi tamben yaki kristan nakabenta ka kerteng ukres kajing ya di bat kajing ya shun parlok kinmi kinong ya thulpa balam ler kiban syukor ya shibon Nalor kita baro kapapkan manbun, kapapkan jelai, bat kajing it kibabun kan man kriat. Matias arposau hanreu hado katlai. Kipara bangi bit, habangi pai, sakajing long jing man hari India mentam. Hapdeng kani kaklam COVID-19, kari India, kasyong sir. Bat ka bun kam tenge ban pen kre ya kat ma ka bala banja hakano gono por ka bangim la ban tip lepa kumbangim la ban tip lepa lanu ujumai ba unja ki parabang bi ka tien ka jong blai ujisu hakabakam kata ka por hap deng ki jinge wang tosumar phi what's ngau khuslai Nabakadai bakini ki baro kinlong hanrei kabakot pat laja Mataya sarpusau kat khat kaban reu hoi kabakot kampat jamantam hanrei parawangin bi kan saja hakoi kasni kom tau jisu uban de kiktien ki basai wang hanrei jar ubada yaine hado kabakot utaken upan lajem Jar ubadayaine hadu kabakot utaken uban lajem hapdeng kini kijinge ujisru pen yakar kamperkhat kaba petsya kathong daka jinget karu kamperkhat kabangila bananga kitinong way positive thinking kata kalong ban khuslai hapdeng kijing jenjar bat ban yaine hadu kabakot kammentoy parawangi bi ban khuslai Shania be chauta badan bortam auta bar klaintam bat yaine batu hadu kabakot uji suang hagata perthai pin yo kajanjar harei long slurpi ngala job ia kata ka perthai yanes kadnreu lai polai log be nalar kitei kijinge kibawan len shop na shabar Kit mau jumai kan nemsniu kijing yap klam agane ga perthai ki dandru kijing ki bami nakat wei bajeliu jong ka donut briu nakat donut ki mi bon cha kijing le bakan jadom upolo tho sekinong galatia wang manta kijing le jong ka do ki long ki bapau ki balong ka baklem ka jingbom kho ka bale nuti Kini baro kimwan na sabar balan siap ya kajing jongi harai kimi naka donut kajongi shushu kajing mane blai thau kajing aiksu kajing yasun nalor kata kajing yania kijing pihun kijing bitar kijing yapai kijing yapai nyam kijing bisni kini baro kimi nakat wei bajliu chong ka donut ka jonga bat jong pin kajing buai kijing dikyat hau bat ki bakom kita sapang ki bangala maham lepai api baki bayele kat kita ki kin am yo ya ka hima ka jong blai galatia san kat khandai hadu arpuai O kiba hakini ki hakini ka perthai ka bamenta kin am yo ya ka hima ka jong blai kini kin let no te ong utrai Jesu sia ka jing pansitam pam je kot kata kalong ka perthai ka bang menta nyen pai no sia ka jing ha ka perthai ka bakan jaman sem
hadin kajing mi pat kajing haka perthai bakan zaman sim hadin kajing mi pat angni kajing keli kami kai kata ka perthai bakan zaman sim kata ka perthai bakan zaman sim angga ktien ka jawab lai kalang ka paradise jawab lai ka perthai bakan zaman sim kalang ka paradise jawab lai jing pen pau kalanang ba ar ka khat ka ban nyom ka jaka ha ka bau Jesu udan menta ka jaka ka bau Jesu udan menta aka bau kwa yang iru bandan matu yakni ka jing kwa Jesu ula duai wang kok pa ya kita ki ba mila ai hanga ngakwa bahaka bangangan dan kitaru kinya dan rengkat batnga bakin yok mi yakata ka buram ka bamila ai hanga Yohanes kat nyaw arposau para bangen la sisang ilang ki bapap hanrai la dang ingat jo Jesu kom unang suspa ujongi ngidan ken ka jingkermen banyo lej batu u Yohanes utha u ai banget hanga un am jatsu Wai banget hau on am jot syom hanrai on yo kajing bam je kat lak bayi kijing jenjara kene ka perthai ke bang mentam laki bon langis ngau sitam ban sya yaki hanrai ngitep syai be ki long tang sipor kajing ha kene ka perthai kalang ka balengkat kalang tang kapor pen kre kapor pen kre ban lekno syaka perthai ke ban sawan kabadab da ka jing suk bat ka buram ka jawblai ya ka jing jalan jangka amla ban perkhat namar ka long ka bam je kot manta ngakwa banwan se ka jing keli ke ba khado jing keli ke ba khado kalong ka ka jing long jing bat ka kardan ka position lani ka status jangi haka perthai bam je kot hadin ka jing mi pat ngan kedau kat to kan ni ki jawab ki bau trai Jesu ula kedau persya ya ka jing ngai jongki sadusi bat kat to kan ni ki wei pat naka benta ka ktien ka jawab lai u Jesu le tu haki sadusi yang haka jing mi pat kimye shong korim ken lamne yapen shong korim Mataya sarpuar lai pau kata kalang kajing hakane ka perthai ka bakan zaman sim kito kibele shongkurem hakane ka perthai habneng kajing adai kurim jongki kam dan syu ki met kilalang ki met ki bakan zaman sim kajing long bakan jado kala waino ujisu ya thuru bakin long kom ki angel oh ngin lang kom ki angel hakata ka perthai ke bansawan norway ong naba norway samong naba melapen long ya utang kendiat kampo ban yoblai bat melapen pang pan sniat yo daka buram bat ka jing pendan buram sam pragat khat ke basan ngin long kibak lan kibasat kom ki angel bat ngin pang ya ka pan sniat kaburam hagata gari ki parabang ibi shushu ka ktien ka jawblai kaya thu yangi bahagta ka perthai ka bansawan haka yeng ka jawblai abneng ngin lang ki khonoblai Yohanes utha ko habai mantang lang ki khonoblai bat ampat simlapan pau ya ke bangin salong hanrai ngitep ba ndalapan pau yo ngin lang ki bakum mau naba ngin yu yau kembau long hi ka siti ban kong Yohanes lai ka khat ka baar ngin long ki khon oblai bat haba ngin long ki khon ngin long ki trying haka yeng ka jawblai ka balong ka paradise ngidan ki yeng pakidulan lani ki yeng skum ki yeng trap hakani ka perthai ka bamanta compare ka dan kam kalang ban yo ya ka jilang khon ka jawblai bat ka yeng ka jongi ka ban ne bam je khat kalang ka paradise abneng
kawai pat kaktian ka jong blai ge thu bah kata perthai ka ban sawan ngin long kinong yo pateng ki jong blai ngin long kinong yo pateng ki jong blai upolu tha se kinong galatia wang bakum ta phim long shum rao han rayu khon ken thi la dau khon un nong yo pateng ru dau blai galatia saun yo ngin yo pura ya ka jing suk pa janai junam la junam hagata ka perthai ke bansawan hatu ngim kwa ya ka bakum kata ki para bangibi hatu kam la dei bangin perkhat kam tam ya kata ka yeng ka ban ne junam ban ya ka bangi perkhat ya ki ki jong kene ka perthai ngin yo pura ya ka jing suk bajanai junam la junam kawai pat ka jubab jang ka thien ka jong blai ka lang ya ka jing kli ki pharisi ki sadusi ngamat banang ba ka jing yap hadien ka jing mi pat ka jing yap kam don shu ka jing yap kam don shu kamet ba kan jaman sim kan om tngan shu lamne kan om mat ya ka jing shit lani ka jing kriat kan om phut lani rings dat shu ki jing yam jing ngosi baro kila jano ki jing ut ki jing thar baro kim dan shu ki met chongi kin long kom ki jong ki angel para mi bi kata kalang ka jing long jing em kata kalang ka kerdan ka jongi haga perthai ke bansawan anai ngim dei ki para mi bi ban sngo thu bakla baka jing mi phat kan long tang naka benta ki banget ki bam nge tru ken nya mi phat kum jo bat kin hab ban sha ya ka jing bishar ka jom lai ki banget sha ka jing suk pam je kot sha ka ta ka yeng ka jom lai han rai ki bam nge sha ka jing pen rem pam je kot nalar ka tha ikan maru ka tin ka jom lai ka kran shai bakin dan ki ban amat ya ka jing yap hadu ka ba khot jong ka ta ka ya ka ba khadu upol utho se kinong goren ka man kong khat san ka lanang kit khat san phoe hadu san pho ar wang in am yo thia baro han rai an pan kala yang i baro sisndan ha ka ba klep mat ha ka ba siklep mat ha ka turoi ka ba khatu lamar ka turoi kan sawan anda komta ya kibayap an penmi pat ki bampot bat yangi ki badang em an pen kela katuroi ba khadu ka kdau ya ka jingwan ka hima ka pura ka jawblai ladang inang em hadu kata ka turoi ba khadu oblai on sapan kela ya kini ki met ki bak rau ki jongi ya ki met baken jaman sim kom ka jong ki angel ka lam coronavirus lani COVID-19 kadang safriang kaleng ka perthai ki wei pat ki jing jenjar ngila ban ma han rai kini ki long tang sipor log ba ye ka jing em jong iro ka long ka ban lengkat tang kom ka por pen kre ka mang la ong mentan ban lek no nang ni anda ba ka turoi ka ba khado kan sawa para ngi agni por ka kwa ban pen kan ma ya pi ya ka jing i pau ka jong wei unong yalap umakrau u Charles Spurgeon u i bon ki kan hon jong ki ru ko ki ya rung sa ka hima ka jong blai han rei u Spurgeon simla rung rengkat batki hakaba khado lawan sikan hun kinang pop kibam dan ai ka jing phan la de kala banlong kibalong tangkum udaka wei ni kidaka halor gading na han rai kibala yo ya ka jing pen em ya ka snam ka jong jisu kibau jisu ong yaki agani ka singi kinong lambat nga haka paradise Spurgeon nula dap taka jingkemen la syo ban le suki
Aga jing yu ipau jong u ya tu. Ular rong rengkat barkin nong pap. Kibala yo ya ka jing suspa. Dakas nam ka jong u Jesu. Lag bai ngim la ban tip lano ka turoi kan sawa. Ban kre ban rong bat ban yo ya ka jing imbam jekot. Hake himau blai kom kibala suspa dakas nam ka jong u Jesu. Kaktien ka jong blai hiat hu syapang ka ta ka jaka. Kata ka yeng ka jong blai. Kang kumne hak mi kata barnakal ublay engkat bat kibriu barun syong lem bat ki tema ki kini long ki pat lang jong u baru ublay hi un long lem bat ki baru long ublay jong ki bat ka jing yap kan am long shu lemne ka jing ngosi lemne ka jing yam lemne ka jing pang kan am long shu kita ki ai ki ba man siwa ki la lech no Tiêu tao mà xong halor ka ta ka khat wang hak mi ngat hau tamai ya ki ai baro hang ta ki para bangai bi ngin rong bat hang ta ngin em ki breu ki bat tamai ka jing em ka bat tamai bat ka jing em ka ba bam jikot hallelujah para bangai bi kane kalang ka kerdan chong ka jing em chong I kireu ngat kane kalang ka kerdan bar ka jing mentoy chong ka jing ngat yau Jesu komunang penem bar unong suspa ba simet jonga bat jong phe agawai ka singi ngin rong rengkat ba ki bala suspa syakani ka jaka katta bar nakal ka jong ublay Ublay nakam taka buram jong un kerku. To ublay un kerku. Ya pi baro ak beliau snow. Bat kibas ngap ika ketien ka jong ublay. Amen. Ngin ya penwai no. Ya ka jing syakri ka jongi. Ya ublay. Hagani ka por. Da ka jing ruai kibasan spa. Lai pon reo. Ka jing ruai. Kebasan spa lai pohon reo. Dan ke hima ba pernai ka palendet jong kilo. Kiru khoi na keleng saudong kialang. Bat kisngi ki yajtet thir ban penjan jingwan jong ka. Namar jingwan ka hima kalanang jan. O ka jingwan ka hima kalanang jan. Mensim jonga topen keloi. Namar turoi kan sereo. Paus em hakaburam on sapau. Tuan kahima ba pernai ka aphalen de jong kilo Kireu kut na keleng sao dong kialang Pat kisngi kiat step ter ban benjan jingwan jongka Namar jingwan kahima kalanang jan Muka jingwan kahima kalanang jan Jingwan kahima kalanang jan Ensim jonga to ben kloy Namar turoi kan sareu Paus im hakaburam un sapau Kahima hang te da kabu rom kalanang yai ben Kagwa hir baon wan unong ben Pan belat yangi na jing long rao bangi La sya shi tom Namar jing wan kahi makalanang jan
kajingwan kahima kalanang jan. O kajingwan kahima kalanang jan. En sim jong ato pen kloy na marturoy kan sareu paus him hakaburam un sapau hajingwan kataka himangin yo I yala utrai amar utrai hima I udai ban pau jing sius pa jong u dakas nam ngin yaro hallelujah uga jingwan kahi makala nang jan uga jingwan kahi makala nang jan uga jingwan kahi makala nang jan en sim jonga upen kloy na marturoy kan sareu paus him hakaburam un sapau kaberthei kanang ring swaida kabaham jingwan jongka nu jong ki no yanda jing shep ting tungin yalap ya kahima tungin pen tungen da jing wai baga jing wan kahi makala nang jan uga jing wan kahi makala nang jan uga jing wan kahi makala nang jan en sim jong atu pen kloy na marturoy kan sareu paus him hakaburam un sapau Hakabawai no ajong ni kajing syakri kajong i me au blay. Ai beke ke baro akuna pendap kin bod rangkat berkijing kerku kijong me. Badro airu bakajing ej ba ka phalla ka mayan bar ka bamju kala kajong blay ukpana bamju kot. Kajing ai dagas nam kajong tribe ye jong yu Jesus Christ halor ka ding phna anagam tagi pap kijong i. Lambar kajing slok kabahun kabatengan bar kabapen sej bor kajong man sem bakhoi. Kinilai way blay. Kinarin kat bala kajong kabalang. Barki tu baro akbiya ngak bas ngap kibe so lang ha kani kajing syakri. Lamro barki runga jakalang slaka perthai. Mentai se ki bam jikot barhala kartaro. Amen.